Play Pibaro, Ipidang Subhai Pi, Chakit Kmi, but Kikubo, Baman Kasmi. Ka JSC ka Bakantup ya ka Meghalaya Truckers Union, Jaintia Hills Truck Owners Association, but all Jaintia Cement Clinkers Truck. Mentakas ngi kila let ban yakando yo Chief Minister Conrad K. Sangma banwat jing tip halor ka jing pentray kam ya ka jing ujor jongki halor ka cement factory. Kinong yalam kibla don ringkat kilong uba W Sotun President MTU ba Monte Ranglang GSMTU ba N Shulet President JHTOA ba Balan Tabru President AJCCTA bat kiwe. Hadien ka meeting kinong yalam kilayat ho ba kim das ngawhun na mar ki company kim shim labut kat kum ka jing penyat ka sarkar ha ka bayaday ba ka jing kiyo ka dor kata sya ka nyaw tingka manla ka meter kilometer hapo ka jilla jong ka Meghalaya. Nalor kata kinong yalam kilayat huru ba Chief Minister ula kular yaki ba unsarai ka ni kaphang bat udizi jong ka East Jaintia Hills ban pelong ka jingalang bat kinong penyat jong ki company jong ka cement plant. Kinong yalam kilaong ru balada ki company kidang le kumju bat kim tre ban penkala kim ban si ban shim da kanu ka lat ka lenti ban pentre kam hi. Taka kali gemla banyak hadu mentai tangki kali simen berkelingkar gemla banyak kata ke strike hajuai tu kayak tegawai pat nging iklam dan iklam ya you associate kata ke agitation hajuai Kamut baik nak liang gaseng joki kamut baik tangki simen berkelingkar kat lakat no si mentai kini di trokin tak banyak nadu ka nyau terik hadu mentai sing long suppose sing kini ka jingong jing siam hoit ka katkum ka order la ai ka order pa ka new notification new order la ai tang ba hadu mentai unehi cement factory ai te wat la kini ka order ka you ong ba em ngin katkum ka dio ba ot na po factory ban le sha asam ngin mai ka dot ngi di man be namar undi umar umbi na po Meghalaya ka surap unya na po Meghalaya kat hadu berni udai ban ai kenya kare ikatangi dawa une cement factory yai kuman telah kumne na kerpat pai ba ban yai sha itu ngila tip ngiliyo jing tip bah keleng jeka la shortage ki cement la duna ki cement dengan kerpat pai ba ban yai sha tangkat to ane ngin solve kan issue yo la se ngin simpat da kawai pat kalenti ka ba khamteng e kini cement factory namar ka jing kuman jongki sibon ki illegalities ki bakile ngi hakane ka por la da kini ki cement factory kimle e ka bangi demand ngin sapait ka ega mangin le la shailis ni kin sababe nan ong mi kuta na kata tahu ngi kendu buat CM transport minister commissioner secretary bat DC na kata tahu ngi kendu uta sampai sana komunis ngini poisa pai ba chem system mangi chem system temle le kini cement factory le ngi la ngau thu ba ki loss lagi krur de pheu krur ki ski jepai mano man sarandar ngamaratin ba kini cement factory kin sarandar la shailis ski namara ke sisi ki kamai di pepulu ka government ka buh nyu tukal ada kain approximately ka ba ang cement factory ka detang south ka bamut tang mar sisteng ro kampoi ka takalong mar sisteng sepuang tu na banong kita nama chief minister ula ong la ai instruction yo disiru kan khot meeting ki kerki mentah kiski hadin ketuk JP ya selfie pram pisito namar ngila instruction yo disiru halor kenika ka issue nambat ula kular hiru ngim pat kelire kata ngin keli na head of the district tada ayung ngin keli head of the district ro balai what action plan have been taken handor ba jingle cement factory ka claim siu ya ka baikit batumai